ka step kaba suk kaba kmen sa shisien pat ha kane ka step. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga ai nguh ruh ïa U Blei ba u ai kane ka lad haba ngan ïoh ban ïeng biang sa shisien pat ban phla ïa ka ktien ka jong u bad ruh ban wanrah ka jingpuson hapoh jong kane ka step kaban long ka jingkyrkhu ïa ka jingim bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Nga sngew ban ai khublei ïa ka Good News TV kaba la kynmaw ïa kaban khot bad ban phah ban wan ïa kaban leh ïa kane ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka step, ka bynta kaba ngi kwah ban wanrah ha kane ka por ka long katkum na ki kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 16. Deuteronomy 25 ka lynnong, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 16. Ki kyntien ba don hapoh jong ka ki ong kumne. Men ym buh ha la ka pla ïa ki mawser kiba ïapher, uba khraw bad uba rit keiñ. Men ym buh ha la ka ïing ïa ki jingthew ba ïapher, ba khraw bad ba rit. Men buh ïa u mawser kaba biang bad ba hok de men buh. Ba yn pynslem ïa ki sngi ka rta jong me ha kata ka ri ïa kaba U Trai uba U Blei jong me u ai ha me. Naba baroh kiba leh ïa kiei kiei ruh kat kita baroh keiñ kiba leh bymhok ki long kiba ijli ha U Trai uba U Blei jong me. U Blei u kyrkhu ïa kaban shkor ïa ka ktien ka jong u. Te ka phang ïa kaba nga kwah ban wanrah ban puson lang ha kane ka por ka long ki mawser kiba ïapher. Ki mawser kiba ïapher. Kiei kine ki mawser? Bad kine ki mawser ki don, ka thoh bun sien bha ha ki kitab kaba rim lane ha ka Testament kaba rim. Bad u Solomon ha ka kitab ka jong u, ka kitab Proverb ruh u kren bha shaphang kine ki mawser. Te ngin ïa peit khyndiat shaphang kine ki mawser kiba ïapher. Ha ki por hyndai, hashwa ïa kaban mih kine ki pisa kiba ngi pyndonkam ba ngi ha ka khaïi pateng, ha ka ïadie ïathied ki la ju leh da kata ka barter system lane kaba ki ïa kylliang da ki tiar. Kim lah pat ïoh ban pyndonkam da ka pisa. Ba la pyndonkam ha kane ka por da ki maw ban thew ïa kita ki jingkhia bad ïa ki jingdon jong kita ki mar ki mata kiba ngi kylliang. Bad lada ngi pule bad lada ngi ngam jylliew bha, hangne ka don ka jingpyndonkam ïa kita ki mawser kiba ïapher. Lada dei ha ka por ba thied, uto u nongdie u pyndonkam da ki mawser kiba rit. Bad ha ka por ba u die u pyndonkam da ki mawser kiba rit. Bad ha ka por ba thied pat u pyndonkam da ki mawser kiba heh. Ki thep ha ki pla ka jong ki ban rah khnang ban pynïoh nong ïa ki. Te kane ka pynpaw ïa kata ka jingleh thok, ka jingleh shukor, ka jingbamsap, ka jingleh klop bad ka jingtuh, ka jingthiem kaba la don naduh ki por kiba mynshuwa. Ki pyndonkam da ki lad, ki buit, ki sap ka jong ki kumno ïa kaban ïoh tuh bad ban ïoh nong ïa lade. U Solomon ha ki kitab ki Proverb u la kren shai ba ki mawser kiba ïapher bad ki jingthew, ka lah ban long ki tarajur, ki man lane kino kino kiba ïapher lane kiba don ka jingshukor, baroh ar ki long ka jingijli ha khmat jong U Trai. Kynmaw ba U Trai u isih bha ïa kine ki jingthew kiba ïapher, u isih ïa ki mawser kiba ïapher, u isih ïa ka tarajur kaba noh shiliang. U Solomon uba dei u syiem ba stad bha u la kren pyrshah shaphang kane. Ki mawser hangne ngi lah ban wanrah ka jingpynïadei ka jingim ka jong ngi. Kiba don ha ki pla, kumba la dep ong ha kane ka kitab, ki mawser kiba don ha ki pla ngin shim ïa ka jingthew kaba don hapoh ka dohnud ka jong ngi, ka jingthew kaba kumno ngi don ha ka jingïadei jong ngi bad kiwei pat. Kaba nyngkong ngin shim ki mawser kiba ngi thew ha ka jingïadei hapoh ïing poh sem. Ka don kato ka jingsngew ka jong ngi kaba ngi pynïadei hapoh ïing poh sem. Ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun ki kti ka jong ki, ki mawser kaba kumno ki pyndonkam. Ju don ki longïing kiba ki don ka jingïeit shiliang, ka jingïeit khun kynthei kyrpang, ka jingïeit khun shynrang kyrpang, ka jingïeit ïa kiba kham stad la ka jong, ka jingïeit kaba kham tipsngi la ka jong, ka jingïeit ïa kiba runar la ka jong, bad kumta ter ter ka don ka synshar ha ki ïing ki sem ka jong ngi kaba ki kmie ki kpa kiban donkam ïa kata ka jingthew lane ki mawser kiba ïapher. Ha kane ka juk kaba ngi im lei ki don bun bha ki khun kiba runar, ki khun kiba tipsngi ki lah ban don ha ka ïing. Te ka jingïeit jong ngi ki kmie ki kpa ïa ki khun, ïa kiba kham tipsngi ka lah ban long ba ngi kham ïeit bha. Bad ïa kiba kham dakaid, kiba kham runar, ngi kham isih lane ngi kham ïehbeiñ, ngi kham ñiewbeiñ ïa ki, bad ngi tim, ngi tla bad ngi wanrah. Kum kita kiei kiei ngi pynpaw ïa ki ha khmat jong ki khun ki jong ngi. Lada ngi pyndonkam ïa kine ki mawser lane ki jingthew kiba noh shiliang, kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ruh ka la khang pyrshah ba ka don ka jingijli ha khmat ka jong U Blei. Katba lah ngin ym pynpaw ïa kata ka jingthew kaba noh shiliang ïa la ki jong ki khun ki kti ka jong ngi, lada ki long ha kano kano ka rukom ruh. Kaba ar, ha ka ïadie ïathied. Ha kine ki sngi ngi ïohi ba ki nongdie lane ki nongkhaïi ki ïaleh katba lah ba kin ïoh nong sha lade hi. Ka jingïadie ka jingïathied ha kita rajur bunsien bunsien ngi shah ïoh ïa ka complain kaba ki ot ïa ka jingthew ba kumta ter ter, bad ki pyni ruh ïa ka jingshukor, bad kynmaw ba lada wanrah ka jingshukor lane ka jingthok, ka jingtuh, ka jingthiem, ka don kata ka jingpang sangem. Lada ngi ïoh spah katno katno ruh, kato ka spah bymhok kaba ngi ïoh ha kawei ka sngi kan sa pynngam ïa ngi da ka jingpang kiba sangem. Ka jingïatiplem kam shah ïa ngi lada ngi leh tuh leh shukor. Bad kata ka jingïatiplem ka bym shah, ka ktah ïa ki emotion, ka ktah ïa kane ka bor pyrkhat jong ngi. Bad ka ktah ïa ka bor pyrkhat, ka ktah ïa ka dohnud, bad ba ktah ïa ka dohnud ka ïoh ïa ka jingpang ka bym lah ban pynkot shuh. Bad ngin, da kata kaba ngi ïoh nong, da kata kaba ngi leh klop, da kata kaba ngi bamsap, ha kawei ka sngi kato kan shu long bijai ei ha ka jingim ka jong ngi. Ha kaba lai pat, ha kaba ïadei bad ka thungkam thungjam, ngi ïohi ki mawser kiba ïapher ki don ha kane ka thungkam thungjam. Ha kine ki sngi kiba ngi im, ïa kito kiba la don kita kiba back up, kiba lah ban bribe, kiba lah ban pynroh, bad kiba lah ban ïatur, bad ban don kita kiba favor ïa ki, lane kiba don ka jingïadei bad kito ki heh ki haiñ, ka mawser ka noh shiliang. Wat lada ngi la biang ka merits lane ka jingbiang ha ka kyrdan pule kaba katkum ka jingdonkam, namar ba ka jingnoh shiliang ha kita ki mawser kaba ki don ka jingïapher, kiba dei hok ban ïoh kim ïoh, katba ki bym dei hok pat ban ïoh ki ïoh ïa kata ka kam. Ha kaba ïadei pat ha ka jaka trei ka jaka ktah, ki don kane ka ki mawser kiba noh shiliang kaba ha kine ki sngi ngi ïohi ïa ka jingshah khñiot beiñ, ka jingpynïapher kynthei shynrang. Ki don ruh ki kam kiba na kajuh ka kam lada ngi trei, tang namar ba ka dei ka kynthei, ka bainong jong ka la ai noh da ka bainong kaba rit, katba ïa u shynrang ki ai ka dor kaba heh. Ka don ka jingpynïapher halor kata, ha kita ki mawser, ha kaba ïadei ruh bad ka rukom ai ïa ki kam ki jam. Namar ba ki dei ki briew kiba kham bun, kiba heh ba haiñ, kiba don ba ha ïing ha sem, pynsting noh ïa ka kam ka jong ki, katba ïa kito kiba hok, kiba shida pat, khñiot beiñ, pynjynjar bad ai ïa ka kam kaba khia bad kaba eh. Ki don ruh kita ha ki office, ki jaka treikam, ki don ki harassment, bad ki don ki jingleh bym suidñiew, bad kiwei kiwei kiba ktah shisha haduh katta katta, bad lada U Blei un bishar da kum kita ki briew, kynmaw ba ka long ka jingijli ha khmat jong u. Kaba san, ha ka balang. Da kaba burom nga kren ïa kane ka bynta ruh, ba ka don ka jingthew kaba shukor, ka jingthew, kita ki jingthew kiba shukor, lane kita ki mawser kiba shukor, kiba pyndonkam wat ha ka balang kaba dei ka jaka kaba kyntang. Ki mawser kiba ïapher, ka lobby kaba shyrkhei ka don ha kaba ïadei bad ka jingjied, da kaba burom ha ka jingjied ïa ki nongtrei, ka jingjied ïa ki nongïalam bad kumta ter ter, kaba ktah shisha ïa ka burom ka jong U Blei. Kiba dei hok ban ïoh kim ïoh, ki bym dei hok, bad ki bym dei hok pat ki ïoh ïa kata ka kam kaba ha khmat. Kaba hynriew, ka jingbishar ba ktah, ba kaba shyrkhei shuh shuh ka long ba wat ha ka jaka bishar, ka court, lane ka jaka kaban rai ïa kaba bha bad kaba sniew, lane ka jaka kaba ki shim ïa ka jingbishar, ïa ki statement ban bishar ïa ka, ka don kane ka mawser kaba ïapher. Kata ka long ba ka hok bad ka jingshisha kam don shuh. Lada dei ki briew kiba lah ban bei pisa, kiba lah ban bah jamin, wat lada dei u nongpynïap briew ruh, kata ka jingbishar ka jem noh. Ai lad noh ïa ki ba kin mih da patok, ba kin im, ba kin ïaid ryngkat ha ka imlang ka sahlang. Kane ka dei ka pyrthei kaba ngi ngi im. Kaba u Solomon u la dep ban, u Syiem Solomon ha ka Proverb u la dep ban kren bad u la dep ban pyni ruh ba kita ki mawser kiba ïapher bad ki jingthew lane ki tarjur kiba pher ki long ka jingijli ha khmat jong U Blei. Bad kane ka kitab Deuteronomy kaba nga la dep ïa ka ban ai, ban pynpule phi na khmat mynne, ka long, ka ai ruh ïa ka assurance na ka bynta jong phi bad jong nga, ba lada ngi pyndonkam hok ïa kita ki mawser, lada ngim pynïapher ïa ki, lada ngi pyndonkam hok ïa ka, ka bainong ka long ka jingim kaba U Blei un sa ai ïa ngi ïa ka rta kaban pynslem ha sla jong kane ka khyndew. Te kumta ha kane ka por nga kyntu lang ïa ngi ba ngi dei ban kiar na kum kine ki mawser kiba lam ïa ngi sha ka dujok ding kaba shyrkhei. Balei ha kine ki sngi kat shaba ngi phai, ngi i ba ngi la ran, ba ngi la hiar ka dor, ka daw ka long ba la khlaiñ eh kata ka bamsap, la khlaiñ eh ka bribe, la khlaiñ eh ka lobby, la khlaiñ eh ka jingïashah shiliang ba kumta ter ter. Ngi dei ban kyndit bynriew ba kum ki nongbud ki jong U Jisu Khrist ngin kup ïa ka dohnud ka jong u, bad ba ngin kheiñ mar kumba u kheiñ mar ryngkat ïa ki briew, la ka long kynthei shynrang uba lieh uba ïong, uba stad uba bieit, ngin shim ïa kata ka jingthew kaba dei ka jingthew kaba katkum ka mon, katkum ka jinghikai ka jong kane ka ktien ka jong U Blei. Khlem da ñiew shiliang khmat ïano ïano, ngim dei ban peit ïa ka kyrdan, ngim dei ban peit ïa ka spah ka phew jong ki, ngim dei ban peit ïa ka nam ka burom. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ba ngin khmied sha U Jisu, duwai bad un ai bor ïa ngi ba ngi lah ban pyndonkam hok ïa ki mawser. Namar ba U Jisu ba wan sha kane ka pyrthei, ngin shim ïa ka nuksa ka jong u, u kheiñ duh ïa lade, u kheiñ kor ïa ki barit, u wan khnang na ka bynta ki barit, kiba duk, kiba kyrduh, u wan khnang na ka bynta ki riew kynthei, ki kup shiliang, ki sem shiliang, kiba la jah noh ba kumta ter ter. Ma nga bad ma phi pat kumno ngin leh? Ïoh ba ka jingthew jong ngi kan kham noh sha kiba khlaiñ bor, kiba bit ba biang na dong sha dong, katba kiba long underprivileged lane ki bym don lad da kiwei pat ngi buh sha kyndong. Dei kane ka jinglong kaba ha kine ki sngi uba duk u la nang duk, bad ba riewspah u la nang riewspah. Kynmaw pat ba kane kawei ha ka Baibl la dep kren shai ba kita kiba thew ïa ki mawser ki bym don jingïapher kin ïoh ïa ka bainong na ban pynslem ïa ki sngi ka rta jong ki, kin ïoh ïa ka koit ka khiah, kan ym don kano kano ka jingpang sangem ha ki. Hynrei kito kiba pynïapher pat, ka jingkordit kaba shyrkhei ka ap ïa ki. Namar kata nga kyntu lang khatduh ïa wai kane ka por, to ngin thew bad pyndonkam ïa ki mawser kiba biang, ki bym don kano kano ka jingïapher, bad ba ngin ïoh ban ïa kata ka nong kaba kordor kaba na khmat ka jong U Trai jong ngi uba U Blei. Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ainguh ïa me sa shisien pat ko Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng, uba pynïoh ïa ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban puson ha kane ka step ïa ka ktien ka jong me bad ka phang ka long ki mawser kiba ïapher, ka long ka jingijli ha khmat jong me. Trai ba ïeit, ka shakri kaba rit jong me ka la dep ban sam ha kane ka por. Nga ngeit ba ka la long da ka jingpynsleh ka jong me bad kita kiba sngap bad kiba shahshkor kin ïoh te ko Trai ïa ka khubor kaba lah ïa ka ban tei ïa ka jingim ka jong ngi, ka ban tei ïa ka lawei ka jong ngi, ba kumno ngin pynbeit haba ngi la ïaid bakla, bad ba ngin pyndonkam ïa kita ki mawser kiba shisha, ki mawser ki bym don ka jingïapher ïa uba duk, uba tlot bor, ne ïa uno uno ko Kynrad, hynrei ba ngin leh ïa ka mon kaba khuid ka jong me. Isynei te ko Pa ba ïeit ïa ka ban ïarap ban long ryngkat bad me ka por kaba sah baroh, la ka long ha kano kano ka jaka. Ai bor ko Kynrad ïa kita kiba ngeit kiba dem ba shakri ïa me, kin sngewthuh ba me, me dei u nongbishar ba khatduh eh, ym da kiwei pat. Kumta Trai nga dem ha ka jingïalam ka jong me, ba nga ngeit skhem ko Kynrad ba ïeit ba ka bor kaba phylla ka jong me kan ïai trei na kawei ka por sha kawei pat. Ka burom baroh kan long ka jong me ko Trai, bad da ka kyrteng ka jong U Jisu nga pan ïa kine. Amen.